Kajingsha kawang tear gas, nalor kajingsha tiet bat shabom kinongai lambat dekot kamigalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA hakapor shiteng senya joka santarek nai wing arja arpusan haki pulet ke East Khasi Hills District kat baki dang penlong ya kajinga ki bajai jai ham mauring keneng kala penlong ya ka dorbash nong mauring keneng nalor kasenjuk kinongnya kali kamai ban penram jor ya kajingle ki pulet Hakajia kran baruba Peter J. Lawai usordar ke mauring keneng ulaong. Bakajia ki ke MCTODA na do bas dang kalong ke bajai jai Henry. Kajing rung bean ki pulet hakasnong klam kajing tip kasnong ban le ya ki kampen trim ban ai jing yada ya ki menderi kalong ke aka ke bahap ban penramjur. Nalor kata ula dawaru nang kasorkar bakadai ban pensitom ya ki pulet ki bala penkulmar hakasnong katau. Ai kena jimbet nak kemuta kena kecipelong ini keciki mang istru beng-beng ba kena keciki kena keciki cibai snong ya ba babun ki nong snong jengi kita driver dan try kali ki parado ki por mesti hadu menta ki imja nak kena kamnya kali ban istru ba kan mor penang kadi kan national highway ki bon ki dukan tijini ki driver ki try kali ki try temblok ki nak senyang sibun nak kemuta berarti ki yo ko snong panai kita start ikut ikhtiar lingba kamnya kali ting stu ba kani kadi kam di tang kam chong kala MC tu da kadi kam chi nong so snong jungi IBM mi ka bala ka sngi lingba kani kamnya kali te kawai ka benta ka ba ni ai kani ka permission ba pelong ni chi ki ni I ba haklang ki chaka ki pelong ni chi ki kam tam ho ka east ba west jentia si kila be no iki kem ai ching bechu iki te ka daw ba kalong im hagri sarpai ba ti koi ba ni kenul ken hun ni kenul ki seng ida ni ko hok ban pen pau ki jis mo persa ke jungki hakri ti sin sarpai ba terkum ka terti sin sarpai ba ko bor yu nong song bola pelong ki blok peaceful protest klem rekam ban ra ki tiar pemesau na pelmong pemesau no tingi I ba ka jiki jiki ko long hata korkom fi hani hadu mentangam I bakin ra yo den lor ka white ka tiar pemesau no Iwan be peaceful protest ban pen pau kita jing persa ke jiki ka jingdawa ke jiki nagi company ki cement factory bakin penyo ya kata ka baikit ke babit ke babiang kat kum ke government ke ba karit ke approve ke government tek jingdawa jiki I ba ka don rem nang ta sa ka ar kalong ba haba kini ki kali tradi temluk hidon ban lut ikini ki mar ti hapo kari le jong ning kong ki ban ai lut choi kini ki kali le jong balikin hab ai choi ki kali buan na po Nagaland boleh hab ai choi buan na po Assam na po Tripura na kita ki kali company Tilada kini ki kali nalor ba kini ki cement factory kemud ki resources na po ka jala jungi la kecit maki ka jing ai kam jam ki bun ki ai ki bar jala nang ta ka ai ka buyo ngi yo tang ka pollution kemdan kano no ka jing yo jingi ka yo kam jam na ka jing meto ka tri temulok tan re kini ki jing dawa jing ki tri temulok along ba ki dawa bakin yo ya ka kambla kumboong meneh ka jing lang ki kran ba ki kimsim lapan ban penya ya ka cement factory kimsim lapan ban ki penya yo ta motion Ipan ki ong ai tang ke belasngi ke babit ke bubiang. Reki pan tai kata pas mau bakadi cintawa ki kalong ke basok pak pada modernnya. Di halor kata kan orang mis mau ba nyim dan ai ben persa ki re ngi dan kata ka mesim ban ai jing terlang ki na ka mata bakin yo ni cintawa ki jumpi. Te kata di gue ka bang ai jing bet ki na banta ki ba long ni program kini ka so ni. Mar halor bat katu ka jing jam ka bajiam menin. Lesi kat kum ka Jingwat ke jingtip ke jenga selain pada bentuk jingja amar menin demit kamdon so asnong ti ka jingja hingi ina duk pasdang ka jing protes kalong ke bajajai kamdon kanu ke bagini ki kenhun juga MC tuda bikin tahu jing kelomar ki belum tiar juga rengi I bagini ki pulit ki bawan ban penting pusmit ki bawan ban tahu jing kelomar ki bawan ban rung bi an hasnong hatau klem ke jingtip ke asnong Iwan barung bi an ban le igni kampung trim igni nong snong ban yu right ya hok ikerti sar pai ba apo ko bri nyu trap ki ba ki ga ba jajai ban ai ki jinga dai ki manderi ban nyon yu trap trim lo katang so ban premjur ya katana pulit ya ka mor penang police station ya ka home department ya ka sarkar me khalia bai kini ki kampung trim ki kam thambor ki jangkai ki ri pai ba ban ai jinga dai ya kita ki bri ki badan ka bor Pan ai cing eta kita hespa benyon ni kinong belasngi berit bat penting pesmit iki nong dia dukan di jungi hne bat kene kalong ka bolong ka ek bosusi bat ba ngong na kalian juga dabar snau ki premjur kini ki cinglet cipulet bat ni dawana ka sarkar bakini bristol kini ki pulet ki boleh kini ka proklomar snong apa snong ka thagu jungi mar la shaim step ngin shong ka isi jung snong pravajim step po snong te ka ek rai na po ka isi ka bangin shim dengan sa
impact ke ikarai bagi si kan sim ini syong perkhat ikan ke bijam men tekemut mentah pi bu restriction ya kesnong ka thau la upoi ba boleh bawan kemnu lihat kini ke dukan ka don mentah ki bom ja ki ban di sha ni boleh bawan kata ke bom la bolong we pintre gon push RPC ne boleh pintre ti po semen factory itu ki bar chala itu kharch the pintre po snong bukan ke semen factory kemudian ne po snong moruna di pintre ste kan hani pisnong hani pin air restriction upoi ba kemudian kata ke Asia kita ke buat ikhtiar cingir ke berubah senang. Kedepan senang kedan lekajong karul. Kebelah itu ikarti sencar hakti ke dustur gujungi. Kemudian bukan lek dan buat lek kita ke wan pus apa sih pos nak tahu. Atau dingin nak senang segi wan tahu jika lumar bab itu kita ke luar dah. Ni dikipulit ni. Insya Allah di banbu wan pus apa sih hatai population station kan. Berkenan. Bagi nami natai banbu kelumar apa iba. Kata kan. Nakaliang usamla balajit jerwa unoi lam kesenjok uloong bagi pulet kipen ibor tang hasor kat ba depoi hak haput pan ki kelalong penban kum ki bapong skat bot ki bom don bor sedang ngani ke jingya ki hi ngila don rengkat hi baka MC tuda lamar balai ngila de bete hi kata ka saskular ne kata ka jingya sautu hapreng jangki association baper badan hania po jala jungi balada kadan kanu ka jingye ne kanu ka jingye ki ingin yang rengkat kat ba kadang dai baik ba dawa ka jing dawa ya ka hok bat ya ka buram hi te kumta hi ngi nakaliang jong ka AKMTTA ngi wan hang ne ban pen i ba kata ka jing kershan bat ru ban persya ya kata ka jing keren jong ka sarkar bat kita ki try company kita ki manager ki bakran bapendo ya kata ka hok jong kini ki para driver jongi ki nong bala jongi ki babelah ni ka bri nyau trap te ta ka daw ngi dah saukhya mensim habangi i menen mit ka jagum tu bahadu ki klung khna ru ki khamap shu ki kawang do tear gas ki kawang do stun grenade hakmat jongi klung khna te ka tu kala long baik ka brief ka grade violation kala de ka violation ne kata ka jingle bakla na kaliang jong ki pulet jong ka administration haba lada file kawang ki stun grenade ne ki tear gas fide ben pej how to dan klung khna ne am bat kat kum ka jing sautu jengi na bro hat ki member ki badan hang ni ru ni yo sngo ba ki pulet menen ki ladai ki bala syok hangwang ki la ya buat te nakatu ka pen ki pen he hi maki ki pen he yau hi maki ki pen sneu hi maki ya kan ka jing ki anrai nadu ningkong por bayaki nadu ki tu ki arlai tarik ki bayaki ru ka khamdan kanu ka jing sausi ka khamdan kanu ka jing ja kata ka jing pen phai kali ru ka ya be ka basuk ka basan anrai kansan Marsen berngam kini ki company kini kita kai company simen ni ki kini ki board administration ru ki kloi ban shim action ki kloi ban penkelumar ka senong kathau ada laksyo khang weng pidang perform duty te kapen i katno kita ki police kidan kata ka discipline na kidan kata ka jing so tu na ka jing so lam na banta ki pat ba bro boleh utau pulet haba dei hapo sar pisai ki sulai pisai kita ki tiar yale andre dala dei ka por pat umdei tang hapo lapangat andre haman ki bodar jong ka Meghalaya badan issue uwei upulet khasi une uwei pulet na po UMLP piminum ira uwei ru hantu po jaka but kumangiong mene ba season siat si jiri ku dakhar kilaya pet kerat kilaya pet re ha andre mangipat ngi khamdan ni ai menen ngi kamera tang wei jiri rong kamera tang kata ki wan pen ibor ngi te kan ni ka pen i ba lada ka dei ki breu ki bamdei na post jengi ki bamdei ki try muluk jengi ki nuot ban le ben ki nuot ban nyan ki nuot ban syok ban dat ban pen kelumar kinuat handrai lada dei ki breu ki breu banabar ki kita ki dakhar ne kita ki breu ki bawan nabar ba hi ki non tribal hi ki kloi ban nyerap ki kloi wat naya keren wat tanggal lapangap lepek tang hapo sor porba las kane ba i kum i ba PS lingdo yang ban boycott yang tu ka ekonomi ha meno belik da sya pulet Meghalaya jongi am Lida sya pulet Meghalaya jongi kipen ibor kipen i tang hapo sor bat hapo sor Meghalaya tang hapo sor Shillong ki wan pen ibor tang hang tu season bakila poi syapo bodar syapo i kila long baik kum tu ki bapong skat kim dan buar kim dan ni ki dai be kitu kila dai be ki bapong skat nai pong su tu ko patulun ru pong be da skat nai yura nai penibor ngi penibor tang e para khasi khile chapo bodar katu ki breu basa chapo bodar ki syam jing khile chatai
Kile sete peni tu ki sulai jong pi sete ba kini ki baya mut ban kini ka jaka ba pen kelumar kini nong snong jungi po bodar kintian kile sete mendai hapo sar le ka biang lot ni so thu ba menta kala jan ka cherry blossom bila jan ka cherry blossom timut bila jan du ka pisal adangi dang yaki mangi ting nang ni rungin ang baik ba lada kata ka kongsan ka cherry blossom nya pi ni rungin dang la ban khang la de ka selok ni rungin khang la de ka selong kenang ba kata ka cherry blossom jong pi ru pin plop lada pila invest di popular ni rungin hang ni baro khoi gilai invest di popular ka wei ka trok ka song dor ka no di gilai pau sau pau lak lada ngi khain lot baro khoi hang ni ki trok badan kalai kat ka budget jong ka cherry blossom ke ni rungin khang lang ya ka cherry blossom ni num ai lat hi ka cherry blossom ru bukan ya chakman kan ya bet wat lada ki nong yalam jungi kila sha thap kila sha kem ru ki hnrai ni ki nong buat jengki kin pentelon bet ya kan ni ka jungi ni dang don ki president secretary na ki long na ki unit ba pair na ki circle ba pair bat na ki district ba pair bat lada pipet mentaru hang ni mdai shu tang ta ujain tiana u manu badan hande hnrai hane la don lang bat u khasi u bai u penar u war u garo baro khoi la don lut hang ni te kani kam dei shu kembang ngi ang mena kani kam dei shu kata ka jing ki tang jongi ki nong nya trok ne jongi ki nong nya kali hnrai kani kala dei ka people's movement bat ngi nga kerpat ya borok hot ki pajba ba kendet benreu u dakhar ukhar u breu bawan nabar u lapoi hadu khiuja lada phim kendet benreu menta kala wei jongi kala adu bat ngim la shu ban jubab wat iki pateng jungi banwan hadiah Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya